Kaba suk bad kaba kmen lang ïa phi baroh kiba ïadon lang ha kane ka por. Nyngkong nyngshah bad nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la ai ïa ngi ïa kane ka sngi ba la don ryngkat bad ngi naduh mynne mynstep kat haduh kane ka khyllipmat kaba mynta, kaba ma ngi ngi la lah ban ïalum lang kum shi ïing shi sem ban duwai, ban ainguh ïa U Blei, khamtam eh ban duwai na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i pa, ha kaba mynta ka sngi hi ka dei ba ka dei ka sngi lyngkhuh ba shi snem ka jingkhlad noh ka jong i. Hooid, ngi sngew ba ka dang dei tang shiphang, hynrei ngi khlem pat ba ïohsngew ka la dei la shi snem. Ha kine ki shi snem kiba la ïaid ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la ïalam bad btin lynti ïa ngi, uba la ai bor, ba la ai mynsiem, ba la kyrshan ïa ngi ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, wat lada ma ngi ngi la duh noh ïa la i jong i pa iba ïeit ba thoiñ jong ngi. Te khlem pep U Blei hi u dei uba ïai synran bad ba ïai ïalam bad btin lynti na ka bynta jong ngi hi baroh shipara ryngkat bad i mei. Te na ka bynta baroh kiba ïadon hangne, ïa i Father Freiding ba dei Parish Priest jong ka Mairang Parish, Father Ernest as Father Assistant, Father Pascal, Father Leo Mary Lyndem, Father Alphon, Father Marshall, ïa i Father Severin ruh. Ka jingdon ryngkat ka jong phi bad ngi ha kane ka por ka ai mynsiem bad ka pynshngaiñ lang ïa ngi iwei pa iwei. Nga pdiang sngewbha ruh ïa ki Sister VSDB jong ngi, khamtam ïa i Sister Mabel Dhar, Superior General jong ka congregation jong ngi, Visitation Sisters of Don Bosco. Thank you so much, Sister, for coming and joining with us this afternoon, this prayer service. Nga pdiang kynmaw ïa ka jingdap shi snem kynthih ka jingkhlad noh jong u kpa jong ka ïing ka sem. Te ha kane ka por ngi don ha kane ka ïing ka sem ryngkat artylli ki jingsngew. Kaba nyngkong, ka jingsngew jong ka jingainguh ïa U Blei na ka bynta ka jingim jong i Bah Pu, iba ngi ju khot ïit, bad kaba ar, ka jingsngew jong ka jingsngewsih. Ha kaba ïadei bad ka mat kaba nyngkong, ka jingsngewnguh na ka bynta ka jingim jong i Bah Protasius. Mynta ka sngi, i lok ryngkat ki khun ryngkat kiba ha ïing ha sem ki kynmaw ïa kane ka lyngkhuh dap shi snem ka jingkhlad noh jong u kpa jong ka ïing ka sem. Kum ka ïing ka sem, kum ka kmie ryngkat ki khun, ki shong bad ki phai dien biang ïa ka jingim jong u kpa jong ka ïing ka sem. Aïu u la leh na ka bynta ka jong ki, kiei ki kam uba la leh na ka bynta ka jong ki bad kumta ter ter. Kum u long kpa, u la kit ïa ki jingkit kiba khia da ka jingjarjar. U la trei shitom met bad mynsiem. U la shah ïa ka sngi ka sar na ka bynta ban pyndap pynbiang ïa ki khun ki kti, na ka bynta ba ki khun kin ïoh ka ja ka dohkha, ki khun kin ïoh ka jingnang ka jingstad, ki khun kin ïoh ïa ka jaka rieh na u slap na u phria, na ka eriong na ka erngiet. Ki khun kin ïoh ïa ka lawei ba phyrnai ka jong ki. U trei shitom ha ka jingjarjar na ka bynta la ki khun. Kine baroh kum u kpa jong ka ïing u la leh, bad mynta ka sngi kine ki khun ryngkat ka kmie ki shong bad ki phai dien ban ainguh ïa U Blei na ka bynta ka jingai jong u kpa halor jong kane ka ïing, na ka bynta kine kiei kiei kiba u la leh ha ka ïing ka sem na ka bynta jong ki iwei pa iwei. Kaba ar, ka jingsngewsih. I Bah Pu i la don ryngkat bad kane ka ïing ka sem. I la thum ïa ki khun, i la pyrkhie ïa ki khun, i la ïakmen lang bad ki khun, u la ïaïam lang bad ki khun ryngkat bad i lok. Mynta kito ki por baroh ki la duh noh, na kata ka daw kum ka ïing ka sem ki sngewsih. Hynrei kum ki Khristan, kane kam dei kata ka jingsngewsih kaba pynduh jingkyrmen, hynrei ka jingsngewsih kaba ai ka jingkyrmen, kumba thoh u Paulus ha ka shithi jong u sha ki nong Thessalonika, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 13. Ngi kwah ba phin shai jingmut shaphang kito kiba la khlad noh, ko para bangeit, khnang ba phin ym sngewsih kum kito ki bym don jingkyrmen. Na kata ka daw, ka ïing ka sem mynne mynstep ki don ïa kata ka jingkyrmen. Ki la leit sha ka Mass Bakhuid na ka bynta ban phah duwai, ban tyrwa Mass na ka bynta i pa jong ki. Kum ka ïing ka sem, ki don ïa ka jingngeit kaba u Jisu hi u la kular na ka Gospel jong Mathaios, ka lynnong 11, ka dkhot 17 haduh 27, ka khana shaphang ka jingïap jong u Lasarus. Ha kaba u Jisu u la ong ha ka Martha, nga long ka jingïap bad ka jingmihpat. Jar uba ngeit ha nga un ïoh ïa ka jingim. Phin ngeit ïa kata? Ka Martha ka la jubab, hooid ko Kynrad. Ki khun ryngkat i lok ki la jubab ïa kane kajuh ka jingkylli, hooid Kynrad, ngi ngeit. Na kata ka daw ki don ïa kane ka jingkyrmen na ka bynta ba u kpa jong ka ïing ka sem un sa mihpat ryngkat bad u Khrist. Ka Balang ka hikai ruh na ka bynta jong nga jong phi ba ka jingleh burom ïa kiba ïap ka long kaba donkam bha haduh katta katta. Namar balei? Ha ka shithi, ha ka kitab ba ar jong Makabi, ka lynnong kaba 12, ka dkhot 44 haduh 45, ka ong kumne: Naba lada ym shem khmih lynti ba kito kiba la ïap ki dang mihpat, kan jin la long kaba lehnohei bad kaba bieit ban duwai na ka bynta kiba ïap. Hynrei lada u la khmih lynti ïa ka bainong kaba khraw ba la pynkhreh na ka bynta kito kiba ïohthiah ha ka jingriewblei, ka long ka jingpyrkhat kaba khuid bad kaba riewblei. Te namar kata u la pynlong ka jingpynbiang na ka bynta kiba ïap, ba kiba ïap kin dup lait na ka pap jong ki. Mynne bad ngin ïai duwai na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem kaba la khlad noh ka jong i. Bad ba i ruh wat lada im shym la don shuh ryngkat ha ka jinglong jong ka met ha kane ka ïing ka sem, hynrei in ïasaid barabor na ka bynta ka jingdonkam jong ki khun ki kti, bad na ka bynta ka jingthmu babha jong kane ka ïing ka sem. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Jisu ïeit, kumba ngi ïadon lang shi ïing shi sem ha kane ka por, ha kane ka ïing ka sem ka jong ngi, ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa me, ïa ka jingai ka jong me na ka bynta jong me ïa i pa. Khublei shibun ka jingim kaba ma me me la ai ïa i, kat haduh ka khyllipmat kaba khatduh kaba ma me me la khot noh sha lade. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh, ka jingdon ryngkat ka jong me, ka jingai synran, jingïalam bad bteng lynti jong me Blei Trai Kynrad na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ngi, ngi baroh kawei. Khublei shibun ha kane ka janmiet kaba ma me me la phah ïa ki lyngdoh, ki riewniam, ïa ki nongtrei balang, ki paralok, ki parajor, kiba ha ïing ha sem, ban ïalum lang ha kane ka ïing ka sem jong ngi, khamtam eh ban duwai na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i pa. Kynrad ba sbun eh, siew kylliang ïa ki ïa ka jingbha, ka jingsbun, ka jingïeit, ka jingsynran ka jong ki, da ka jingaiei kaba ma ki ki donkam ha ka jingim ka jong ki kaba man la ka sngi, khamtam eh da ka jingaiei jong ka jingkoit jingkhiah. Ngi nang ïai duwai na ka bynta ka mynsiem ka jong i pa, Bah Protasius Kharmuki, ba lehse i dang donkam ïa ka jingduwai ka jong ngi. Ngi duwai ba ma me ba long U Blei uba dap da ka jingïeit bad ka jingisynei, men map ïa ki lait ki let ki tam ki duna jong i, bad men pdiang ïa i ha kata ka hima ka jong me. Ko Trai, to ai ha i Pa Protasius Kharmuti ïa ka jingjahthait bymjukut. In jahthait ha ka jingsuk. Amen. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Trai, kumta ko Kynrad, me ba tip lut naduh sha dong, me la shim ïa i ruh na kane ka sla jong kane ka pyrthei. Ym dei da kano kano ka daw, ym dei da ka jingtip jong me hi. Kumba me la ong, wat uwei u khlieh un ym hap na ka khlieh jong phi khlem da ka jingtip jong nga. Te kumta ko Kynrad, me ba la buh ryntih ïa ka jingim ka jong i. Kumta me la khot noh ïa i, mynta la dap shi snem kynthih mynta ka sngi. Te ko Blei Trai Kynrad, ngi kiba dang im ha kane ka sla jong kane ka pyrthei, ngi duwai kyrpang ba ka mynsiem bakordor jong i, kaba me hi me la pynsah mynba i dang don ha kane ka sla pyrthei, ai Kynrad ïa kata ka jingsuk bneng ka bymjukut, kaba ma i in ïoh ban shong ban sah junom bad me, ba in don ka jingkmen ha ka jingim jong i, ba ma me ba la pynkhreh na ka bynta ka jaka jong me, na ka bynta jong i, men ai ka jingkyrkhu kyrdoh na ka bynta jong i, ban ma i ruh Kynrad ha ka jinglong mynsiem jong i, in nang ïai kyrkhu kyrdoh ïa ka kmie, ïa ki khun, ïa ki kti, ban ngeit skhem ha ka jinglong doh im don shuh bad ngi, hynrei ka jinglong mynsiem ïohi ïa ngi man la ka khyllipmat. Te na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi la ong, nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Phi ko Trai Kynrad, phi long shisha ka lynti, ka jingshisha, ka jingim na kane ka ïing ka sem. Phi la khot ïa u kpa jong kane ka ïing ka sem sha lade. Hynrei me ïai kyrkhu, me don ryngkat bad ki. Kumta Kynrad, sa tam ryngkat ka jingisynei ba me nang ai, me pynjahthait ïa ka mynsiem jong i pa. Ngim aiti shuh ïa me, ïa me Trai Kynrad, ïa mynta i mei, kine ki khun ki kti. Nang btin lynti me Trai Kynrad, ïa i mei, ka kmie jong kane ka ïing ka sem. Ha kano kano ka ïa, ka shitom, ka jynjar, ka sat, ïa ki khun ki kti, ha ka jingheh jingsan jong ki, ha ki kam ki jam jong ki. To nang ïalong me Trai Kynrad ha ka jingstad. To nang btin lynti me Trai Kynrad ha ka jingïaid jong ki, ka jingheh jingsan jong ki, ha ki kam ki jam jong ki, man la ka por, man khyllipmat. Pyni shuh ko Trai Kynrad ba me hi me long Kpa jong kane ka ïing ka sem, ba me hi me long Kpa jong ka jingim jong ki. Kumta Trai Kynrad, ba me don ryngkat ha kine ki por ba dep baroh. Nang ïa shakhmat, ngi ngeit skhem ba me nang kyrkhu kyrdoh, kyrkhu ïa ki, nang ai ki jingkoit jingkhiah ba ryngkat mynsiem. Na ka bynta kane kyrpad ïa me ko Trai. Lada ki la duh noh ïa u kpa u ïeit jong ki, hynrei to long noh me u khlieh duh jong kane ka ïing ka sem, ban ri, ban sumar, ban peit, ban jngoh ïa ki, ban pyndap pynbiang ïa ka jingdonkam jong ki kaba man la ka sngi. Jisu ba ïeit, ai ba ka jingkyrkhu jong me kan wan hiar halor jong ki iwei pa iwei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Protasius Kharmuti, i la long i dkhot iba shitrhem eh jong ka Parents Association jong ki Sister VSPP. Trai Jisu ba ïeit, ngi kum ka ïing ka sem Parents Association ruh ryngkat bad ka seng VSPP baroh kawei, ngi pynpaw ka jingsngewnguh shikatdei na ka bynta ka jingim kaba khraw jong i pa. Wat hapdeng ka jingpang i la kloi ban kit ban bah ïa ka seng kum u riewdkhot uba pura. Ha kane ka khyllipmat ko Kynrad, ngi dap da ka mynsiem ainguh ïa i pa, ka mynsiem ainguh ïa i mei, ka mynsiem ainguh ïa kane ka ïing ka sem baroh, ha kaba ki la ai sbun ïa i khun khadduh, i Sister Jesfina, ban shakri don burom ïa me lyngba kane ka seng VSPP. Ka dei ka jingsbun mynsiem jong ki ko Kynrad, bad ha kane ka khyllipmat, kum ka balang kaba dang ïaid pilgrim, kum ka ïing ka sem, ngi duwai na ka bynta i pa Protasius Kharmuti, ba in ïoh ïa ka bainong jong ka jingsuk bneng, kumba i la im bad i la khmih lynti, i la thrang ban ïoh ïa ka bainong jong ka jingsuk bneng, in ïoh ïa kata Kynrad. Map ïa ki lait kyllait jong i, bad ai ïa i ka jingsuk bneng, ba in lait na kane ka jingshah shitom, in poi sha ka jingsuk bneng. Ngi duwai ruh ha i pa Protasius, ba in kyrkhu ïa i mei, in pyntngen ïa i, ïa ki khun baroh san ngut, kyrpang ïa i Sister Jesfina, ba in ïaid shaphrang, ba in shlur, ba me me ko Kynrad men kyrkhu lyngba ka jingïasaid ba don bor jong i pa na ka bynta jong ngi ka ïing ka sem baroh kawei bad na ka bynta jong ngi ka balang kaba ïalum lang hangne kum kawei ka ïing ka sem. Ko Trai to ai i pa Pertasius ïa ka jingjahthait bymjukut. In jahthait ha ka jingsuk. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Jisu la hikai, ko Kpa jong ngi. Kan long ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi. Bad to map ïa ngi ka jingkam jong ngi, kumba ngi map ïa ki ba ïalam ïa ngi sha ka jingshongdor. Hynrei to pyllait ïa ngi na u syiem. Ka mynsiem jong i pa iba la khlad noh shi snem kynthih mynta ka sngi. Te khublei shibun, nyngkong eh ïa phi para Pharajing Parish Priest jong ngi. Phi la kohnguh ïa kaei kaba ngi kum ka ïing ka sem ngi la thia ïa phi na kawei ka por sha kawei por. Hynrei phim kheiñ ïa kita, phi la kohnguh beit ïa ngi. Te khublei shibun Father ïa ka jingkloi jong phi ban ïarap na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ngi. Nga ai khublei ïa ki Father baroh kiba don ha kane ka por. Father Alphonse, khublei shibun Father. Father Pascal, khublei shibun Father. Phi la ïeit ïa ka ïing ka sem ka jong ngi naduh ki por kiba phi dang long Father, phi dang don ha Orient Theological College. Te khublei shibun ïa phi Father, ngi sngewkmen na ka liang ka ïing ka sem jong ngi phi la don ryngkat mynta. Ngi ai khublei ïa phi Father Ernest, phi la ai ka jingkren kaba sngewtynnat. Bad phim ju ïehnoh phi ruh ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Khublei shibun Father. Khublei shibun Father Severin, phi la poi ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Bad kumjuh ruh phi la ïarap ïa i kongkong mynta ka sngi ban pynpoi ha kane ka ïing ka sem ka jong ngi, ban ai ïa kato ka jingkren kaba sngewtynnat ha kane ka janmiet. Te khublei shibun ïa phi Father. Khublei shibun Father Leo ba ïeit eh jong ka ïing ka sem ka jong ngi. Phi dei u radbah jong ka ïing ka sem ka jong ngi ha ki jingduwai jong phi Father, ryngkat bad ka team jong phi baroh kawei ha MRC. Te nga ai khublei ïa ki MRC member baroh khoit, phi la poi, phi la duwai na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ngi, na ka bynta ka mynsiem, ka jingjahthait jong ka mynsiem jong i kpa ba la khlad noh ha shuwa ka jong ngi. Ngi ai khublei ïa ki sister baroh kiba dei na ka seng VSDP. Khublei shibun Sister Mabel, phi la don ryngkat bad ngi, khublei shibun. Phi la, da ka jingbun kam ka jong phi, phi la pynlait por khnang. Nga tip ki program jong phi ki don shawei shawei, hynrei phi la pynlait por khnang namar ba phi ïeit ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, phi ïeit ïa i Sister Josephina, phi sa kloi ban poi ha kane ka ïing ka sem ka jong ngi. Cecilia, khublei shibun Sister, phi la poi ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Wat la ka jingbun kam ka jong phi ban peit shane shatai, hynrei phim kheiñ, phi la poi. Nga ai khublei kyllum lang ïa ki Sister VSDB baroh khoit, khublei shibun Sister ïa ka jingkyrshan jong phi, ym dei tang mynta ka sngi, hynrei na kawei ka por sha kawei pat ka por. Phi la kyrshan ïa ngi ha ki jingduwai, phi la kyrshan ïa ngi ha kino kino ki kam kiba ngi kum ka ïing ka sem ngi donkam ïa phi, phi la kloi ban ïarap ïa ngi. Khublei shibun ïa ki Sister baroh khoit, khublei shibun ïa Philip. Phi dei i Sister hynrei phi dei i bahaïing bajan eh jong ngi. Sister Lamtilem, khublei shibun lem ïa ka jingtrei jong phi na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ngi, ka jingïarap jong phi ïa ka ïing ka sem jong ngi. Ngi sngew shngaiñ haba i phone ïa ngi, i tang shu ïohsngew ba phone i Lep, kata ngi la kmen ba dei ma i iba ai mynsiem ïa ngi na ka bynta ka jingpang jingshitom jong i kpa jong ngi ruh dei i Lep. Te khublei shibun ïa phi Lep. Khublei shibun ïa phi kong kong lei lei. Ngin ym lah ban siew kylliang shuh ïa phi. Hooid, naduh ba shitom i kpa 2017, phi dang rit khun, hynrei ngi ngi la thlia shi thlia ïa phi. Phi long ka kti kamon ka kti kaja, ka kti kamon ka kti kadiang na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ngi. U Blei un nang kyrkhu ïa phi kong kong ba phin nang ïoh ka mat kaba koit kaba khia, ba phin nang lah kumjuh ruh ban pynphriang ïa ka khubor kaba bha, ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi ha ka jingim ka jong phi. Nga ai khublei ïa ki meikha baroh khoit, khadduh, khadeng bad pakhynnah duh, ryngkat bad Bah Bah ba dei khun pyrsa jong i kpa bad Baba Albert. Khublei shibun ïa ki meikha baroh kiba la synran ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por. Ngi la duh jingkyrmen haba i kpa i la khlad noh. Ngi la ong ba ngi te ngin sa sah bad i khunswet. Namar da tharai lada ym don shuh i kpa kin ym jan shuh ki kmie kha. Hynrei ki kmie kha jong ngi pat ki ai mynsiem ïa ngi, ki kyrshan ïa ngi ha kino kino ki liang baroh. Lada ngi leit ban ïathuh ïa ki, khadduh kumta kumta, khadeng kumta kumta, o to leh noh kumta, leh noh kumta. Te khublei shibun ïa phi khadduh, khadeng, khynnah duh, Bah Bah bad Albert, ïa ki jingïatreilang ki jong phi bad ka ïing ka sem ka jong ngi. Ïa phi ngi, wat la phi dei i head catechist ruh, phi dei ruh i ngi ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Te khublei shibun shibun ïa phi ngi. U Blei un nang kyrkhu ruh ïa phi namar phi trei ha ka kam ka jong U Blei ruh. Te ngi ai khublei ïa ka kur Kharmawlong baroh. Khublei shibun ïa ka jingtrei shitom ka jong phi. Phi la wan ban ïarap ïa ngi ïa ki kam ki jam jong ngi. Lada ym dei ma phi ki kur kiba ïarap te ngi ngin ym lah ban leh kino kino ki program. Te khublei shibun ïa ka kur Kharmawlong baroh. Khublei shibun ïa phi Phadar Marshal, phi shong shadien, nga khlem ïohi. Khublei shibun Phadar, phi la don ryngkat bad ngi. Tang shibun ïa phi, hooid phi la kloi ban wan. Te nga ai khublei kyrpang ruh ïa i Phadar Francis. Mynne mynstep dang step i la poi ha ïing. I la poi ha ïing, nangta i ong ba ngam lah ban shong ha kane ka jingïaseng, ngan shu leit bud sha lum jingtep ban pynlong jingrwai. Te khublei shibun wat la i Phadar Francis i la leit, ba U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa i ban nang ïoh ïa ka mat kaba koit kaba khia. Te sa kawei ruh. Ko dohnud bakhuid tam U Jisu. Ko Maria, ko nongïarap jong ki Khristan. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.